Haganega sniw blay baladap haga shipol tarik jong Oktober ukpa bakoj po Francis pula pli yaga synod on synodality ha po rom te kibun kiba keli kiba kwawad tip kai ganega synod te shwa bania prang ngakwa ban batai kendiat kai ganega synod ka synod kawan naka ktien Greek synodus kabumut haktien pareng walking together, journeying together, yayai rengkat kat, yayai lang rengkat. Henry ban yai lang to walk together. We need to let ourselves be educated and transformed. Te ban yai rengkat ngidon kam ban syahikai ban tip ban sungthu bha ban kala syakaba khampa. Yaki Kristan hakapor banangkong latib aktin pareng kum galanti the way shwa ban khot ki Kristan maru Yesu long galanti. Jesus is the way. Kabangila pa ki kam jung ki apostol kalnong bakhandai ar khat khandai ter bon kilanong to. U John Chrysostom bakhoj ong ba the church and synod are synonymous. Kepumbut ba kadai gajuk kabalang bat ka synod. Baro ki Kristan ki balai pen baptis ki simbenta ha ka jinglong lengdo jinglong prophet bat ka jinglong sim jong Kris. Te ki synod ki por ki barang shen bha hadien ka Vatican Council ka baar ka ba kila jukot ka consultative body for the Pope ka body ka ba ajing ke jing mut yaw Pope ka mut ka kanhun ka group ka kanhun ka ba ajing mut yaw Pope te ka ai kene ka synod hak ke synod kidon lai teli ki synod bagi khot tien pareng ordinary ka ba sulong ordinary man ka por ngam dala than ban ai ka tien khasi ordinary nang ta ki khot ka extraordinary bat sakawai pat ka special synod te ki ordinary synod ki don khat san teli ka ba khat san ka ba long house nem ar hajar khat pra ka long halor jungki samla ka ba menta ka bangi pelong ki khot ka ordinary synod ka ba khan rew ka ban salong hau ar hajar ar pulai nang ta extraordinary ka badan kato kan ne kimat ki ba korpang haspang ji hikai balang kum kidon lightly bat ka ba kham hadian ki ki por ba ar ka long ha ka katekesim of the Catholic Church halor ka kotniam jong ka balang Kristen Catholic ka bala long house nem siajar khandai spa prapusan bat ka balai ka bala long halor ka yeng ka sem synod on the family house nem arajar khat saw te kadon sa gawai ka ba ki khot ka special synod ka ba karpang ka ba don kidon khat wai teli ka ba khat do kala long ha bagi khot ka pan Amazon synod house nem arajar khat khandai bat ka Afrika bat ka European synod ka ba long arsin te ka ai ka ne ka proses ka synod kumno ki pelong ka synod upop banangkong upop u khot ukwa ban khot ya ka synod te kadon ka kunhun ba kalong karpang secretariat on the synod ki expert ki badan hang ketu nang ta kini ki snai kata ka outline lane ka lineamenta na ka banta ka ne ka synod ka ai ka bade ban le nang ta ki sna sha kata ka working document ka ba ki khot ka ktien pareng instrumentum working document ktien pareng bat ka ktien latin instrumentum laboris ka jingtho ka document hawa kumno bania chakhaman nang ta ka ne ka lai chaka synod nang ta ka synod ka propose show pop nang ta ki phar ka khubor si breu jong blai ka ba ki panme kine ki ba ki pha show pop kem da panme bai ba hadin kata ki hadin ka ne ka synod pat balat dep kumni ki sai panme ka document ka ba ki khot ka apostolic exhortation
Te Henry hakan ke por ka banta upo bulak keren sai kedar bahkan ke sinot kam dei na ka banta ban penmi ki dokumen ke dokumen Henry kumno ban yai lang kum ka kanhun balang te ka hakan ke sinot Ar-Hajar Ar-Fulai ban poi sedu ka thong hadu Oktober Ar-Hajar Fulai kala sedang kum ni insyaallah de ban long au Oktober ka de ban long Oktober Ar-Hajar Ar-Fuar ka team jong kani ka sinod ka pamanta kalong for a synodal church, a synod on synodality ka ba team kalong for a synodal church, communion, participation and mission. Ha ka arpu sau tarik April Ar-Hajar Ar-Fuway upo Francis ulakwa ban kampen jalan su ban yo consultation kemud ban yo ki jing ai buit na ki bre bo per de ula le hakane korkom ba haka Oktober Ar-Fuway hadu April Ar-Fuar kan sadon kata ka linea menta wo kemud ka kin sapa ki questionnaire bada ka jing arab jong ka ka kot ka ba la pan kra hi bade mekum ka ba kin saya discuss ha baro ki diocese jong ka perthai nang ta kan sadon ka jing pli ka sinod kumbaong la da pli ka ha ka khandai tarik na ka menta ka universal church la pli ka khandai pat 10 tarik Oktober mentau senam dan benta ka diocese baper jong ka perthai en sa pli ha ka khatniau tarik ha ka ni ka sngi blai ka banwan but na ka benta jong ka jalan yamba archdiocese Shillong jongi u archbishop Victor Langdo un sapli ha po ka Saint Thomas de Assisi Church ya ka yeng mane jong Thomas Assisi bakot ha po siang badu Father Richard Majau ubikar general jungi un sapli ya kane ka sinod ha po ka Cathedral of Mary Help of Christian sa yeng mane balai mukra ha ka por mas ka ba shifo shiteng kani nang takan saya kani proses jong ka diocese ko dan hapo ka jalani amba jungi ngin hap le shitom ha kini ki por bandangwan kani ka face ka bandang kong kan sakut ha u penai April Ar-Hajar Ar-Fuar nang takan sadon ka face ka baar ka bagi khot ka continental face ka bamut nadu senam September Ar-Fuar hadu March Ar-Hajar Ar-Fulai kani kan sa hangan ka por kin sa penmi kata ka bagi khot ka instrumentum laboris ka working document ka dokumen ka god jingtho saphang kani ka sinod nang ta bakhadu pat kan sa poi sya ka universal church face sya ka balang ha ka perthai baro ko wei ka ban salong hau Oktober Ar-Hajar Ar-Fulai ban hang ni kin sa pen ai kan ke instrumentum laboris syaki sinod father siki father jong ka sinod ba kumbaong la jir kerpang do pop ki expert kan ni ka liang te kani ka de ka bangi kwa ban kren syapang ka sinod ha ka balang ka tarik kumaga da batala bon ki sinod tambah ki sinod ha ka balang ka thalik ki dei sis ki ba sisnem ki ba arsnem te ka benta ka dei laisnem ka jing pen kre ka bot ngis dang na do benta Ar-Hajar Ar-Fuway na kemudian sedang mensiam tayo batkan sakut hadu Ar-Hajar Ar-Fulai benai Oktober tikani kwa ban pensai hangka sinod bat kat banang mi kipor mi pensang ban ai ki jing pentip ki jing hikai halor kani ke sinod bat ki kam ki ba ngide ban le hapo ke jalana niamba Shillong jungi